Hapkrat ki he jongka Hamas na Lebanon mentaj ki wepat kiri ban light naga jingyap nakti ka Israel syakem arngut ki sipara kentai usale al-aruri na West Bank tonginya pai syaka kupor ka bakham bania. Kublai pi baro ing pengso bahai pi syaka ni ka channel jongi kana kitiar lengba kane ka kupor jongi ka bamenta. Hadin ke jingsha penyapno away ni ki he ba nong seng ya away ni ki nat sipai jong kileno ka Hamas kabala tip kum ka Al-Aqsam Brigade da ki drone strike jong ka Israel ha ka office rekam ka jong usendan hanong ba Beirut a Lebanon. Yang neukli kileno ka Hamas yo bala tip kum usale al-aruri ubala sya penyap rengkat ban ringut ki weipat ha ka artrik uklalingkot araja al-psau hanong ba Beirut ha kari Lebanon. Menta kiweru kinong ilam jong kane kinuhun leno ka Hamas kidan hapdeng kijing shifting ka bajur bha ila ka jong ka jingim yo baka Israel kan kharwet kumba kala kharwet yo sale al aruri wala da kidan shabar jong kari Palestine ha Lebanon ong ki kubor shisho layetu ubakari Lebanon menta kamlong ka basngai na benta ka jongki bansa kumta gi hapan patch ki weipat kiri kumsha kari Syria Turki, Iran, bat Qatar, kiri ki badang sngai nak banta kini kinong ilam bahakli jong kileno ka Hamas. Kane ga jingshap ting ga jongki ka day hadin ga jingsha penyap usale all arori da ki drone strike ka Israel hanong ba Beirut kari Lebanon. Ughasi Hamad uwe ni ki he jong ni kinhun leno ubaladan benta ha ga jingyar thma ba kandet ya ka Israel ka neutrik urisau araja apply. Menta ula pedri no ila desha Syria banlai na ga jingthong penyap ka Israel ya ong ki kubor. Kiwi pat kinong ilam kum Ismail Haniye batu Khalid Maishal kini kila dan lupa ha Qatar. Henry ka Israel pat kabala barngam kala bakan om pelai Henry ban pelim blut plan kini ki he jong ka Hamas wala da kidan Shaban nakari Palestine ki basyongri tengan kiwi pat kiri. Wala da nakari Turki bat Qatar kila maham kala ka Israel lada kan hiar thma bat ketong ki he jong ki Hamas ki badan Shabar nakari Palestine. Shushu ki kubor ki dituru ba ki sipai jong ka Israel ki lakemno ya arut ki kentai ki badai ki sipara barusale all arori ubala yap ha Beirut kini ki kentai ki la sya kemno a West Bank ha ki sipai ka Israel ki bala sya subajur badan jingedai ha kane ka thma ka padang peteng menta ha Gaza bar ha West Bank ka Palestine kumju ya ki weru ki bala sya subajur kumne ki sipai ka Israel kin kem bat tokit ya ki naga benta ki weipat ki kubor leng ba kan ga channel jongi so ba ban knya subscribe nang penyo ru kham klo ya ki kubor ki watamai naga ga channel jongi kana ki tiar kublai shibun kublai pi baro.